Kane Blei ruh ha ka jaka ban ong ha U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ki ong ha u Prah. Te ngam tip ka jingong kumta, tip kaba da ong hok ne kaba ong pop ne ym nang batai shuh. Ka shit ka khluit dei tang na kata ka daw. Utei dei uba tuh. Ba u riewspah hana utei dei uba tuh. Lane katei ka dei kaba tuh. Ïa kiba duk pat de, hei, phi kir dei ki nongtuh. Kaba eh dei kata. Kaba mut ban duk ruh ym long, ban riewspah ruh ym long, kaba long eh dei tang u Prah. Kata ka dei ka jingeh. Te kaba nga mut ban ong hangne ka long, to ïa phikir, to ïa phikir bha. Ma phi ki paidbah nongthep vote. Namar uno uno, kano kano ka briew, lane kano kano ka party, lane kano kano ka seng, lane kano kano ka seng niam, ka seng balang, ka baroh katba dei, kiba ong ba dei tang ma ngi kiba hok, ka la lait lypa. La lait lypa. Bad ki ïalap ïa kane ka canvass election, baroh ki political parties kiba sniew suda. Ïa u Modi ruh ym long hi. Ïa ka Sonia ruh ym long hi. Ïa u Prestone ruh ym long hi. Ïa u Conrad ruh ym long hi. Mano ba long? Hana long tang u Prah. Te nga shu kyrngah khlieh, ngan ïathuh ïa phi. Ki nongkyrshan jong u Prah, nga kylli ïa ki, ni phi da ïaleh shitom haduh katne namar phi ban pyrta ha u Prah, sha u Prah ruh kyrndang ka set te. Nga ba la ïalap election palat mynta la set kyrndang. Ki leit shad na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, shu ha u Prah, shu ha u Prah. Nga ong kaei keiñ ba phi ïoh? Nangno keiñ phi ïoh ka bor met, ka bor pyrkhat ba phi lah haduh katne, shiteng miet ruh to. Leit kawang maw ruh to. Ha? Leit ïashoh briew ruh to. Ani ka bor kaba phylla te phi. Ka dei ka bor kaba phylla kane. Nga ong kumno te? Ki ong beit ba ïeit ïa ka jaitbynriew. Ni nga ong nga thap khlieh. Phi ïeit jaitbynriew dei ban leh kumne se. Ani dei ban kren beiñ se ïa ki longkmie bapli. Ani dei se ban kawang maw ïa ki longkmie bapli. Kata se pleng ba ïeit jaitbynriew. Ha ka akor Khasi jong ngi khamtam eh tang ban kren khor malu mala ïa ki longkmie, ïa ki kynthei, ngi hap pyrkhat da ka hajar sien. Dei ne ym dei? Da ka hajar sien. Hynrei kine em. Em, kam don kum kata. Te nga ïeh ha phi ba phin jubab. Ki sdang ban ong, u Deputy Chief Minister ma u ong kumno, Bah Ardent lada u lah ban pynshisha ba nga bamsap ngan resign noh kum MLA. Hei nga la ong ba uta u Deputy Chief Minister u bamsap. Nga ong ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba bamsap tam bad ki sorkar ki nongsynshar. Nga khlem ong ïa uno uno u briew shimet namar ngim pat don ka bor, ngim pat tohkit, ngim pat wad. Hynrei ngi tip ba ka don ka bamsap. U ong pynshisha. Ym dei tang ma ngi ba ong ba ka jylla Meghalaya ka dei kaba bamsap. Wat u Amit Shah, u Home Minister jong ka sorkar India ong ba ka NDA ka dei ka sorkar kaba bamsap tam. Ïa u Amit Shah kim nud ban ong pynshisha ïa u phah na ka CBI. Ïa ngi ba ngi don tang saw ngut ïa u pynshisha. Hynrei nga ong ïa ki paidbah, paidbah ba ïeit, ai lad ïa ka Voice of the People Party ba kan synshar ïa ka ri, ngin sei lut ïa ki kam bamsap baroh. Ngin ym shah jem, ngin ym aiti ïa kito kiba pynlong ba ka ri ka jingkynduk. Ko ki paidbah ba ïeit, dei namar kata ka daw ki tieng thad thad ïa ka Voice of the People Party. Mynta lei ki la sa bun kam sa ka kynnoh. Mutdur ma phi, long meeting ha Jaiaw, don ba pyrta Prah mano shah kynnoh ma ngi ki nongïalam ba phah ma ngi. Don ba pyrta Prah hapoh Umsning shah kynjat. jingrwai, beiñ ïa ki nongïalam. Te une u paidbah bapli uba sngewdon jingkyrmen ha ka VPP u ïaid lynti u sngew ba beiñ u sngewdon shong ha u palat shah shoh ma. Kum kata.